Kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingbym lah ban pynbiang shuh ïa u pud u sam. Na ka liang ka CoMSO ha South West Khasi Hills, ha ka janmiet 21 tarik u Kyllalyngkot 2021, kaba dei ruh ka sngi dap 45 snem jong ka jylla, kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewsih ba halor ka jingbym lah shuh ban pynbeit ïa u pud u sam ba biang, na ka liang ka CoMSO hapoh South West Khasi Hills, ha ka janmiet 21 tarik u Kyllalyngkot 2021, kaba dei ruh ka sngi dap 45 snem jong ka jylla, ka la pynlong da ka jingthang mombati bad dong musa ha lad ka office jong u Block Development Officer Mawkyrwat C&RD Block. We want! We want! Pyntreikam! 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 Ïa pynlong ki concert ha jaka ba pynlong ki jingïaput ki jingïatem, ha jaka ba ngin pynlong ki jinglehkmen na ka bynta ka jingdap jong ka jylla Meghalaya ha ka jingdap 49 snem. Hynrei ngi khlem ïoh ïa ki kum kita ki jingïakmen, ki jingïarwai, ki jingïashad. Hynrei ngi ïoh ïa ki jingïathang na ki dang musa bad ki mombati. Na ka bynta, namar ngi sngewsih, namar ba ka jaitbynriew jong ngi ka la dap mynta, la jan dap half century, ngi lah ban ong ka la jan dap 50 snem. Namar ka dei ka sngi kaba dap 49 snem jong ka jingïoh ïa ka jong ngi ka jylla Meghalaya baroh kawei. Hynrei ngi la jan dap half century. Hynrei ka jylla jong ngi ka dang long ka jylla kaba dkoh, kaba dang don hapdeng ka jinglong kaba long abnormal, ngi lah ban ong ha ka ktien nongwei. Namar kata ka daw nga ai khublei ïa ki baroh ki seng, lada ka dei kano kano ka seng, lada ka seng HYC, lada ka dei ka KSU, lada kano kano ka seng kiba ïeng na ka bynta ka jaitbynriew, nga long uba la kloi ban ïadon mynta. Ha ka jingshisha mynta ka la dei ka por ïa ngi ba ngin kmen, ngin shad kmen, ngin leh sngewbha na ka bynta kane ka sngi kaba kyrpang jong ka jylla ka jong ngi. Hynrei ka long pat kaba sngewsih haduh katta katta ba ka jylla ka jong ngi ka la kynjoh sha ka 49 snem. Hynrei haduh mynta ka jylla Meghalaya ka jong ngi kam pat don ïa uta u pud u sam uba thikna bad uba biang. Harum jong ka bumerang, kaei kaba jia? Haba kiwei ki wan shim jaka, ki pynbeit nyngkong ïa u pud u sam. Balei ka state ka jong ngi kam ithuh seh? Kaei ka nuksa hapoh NEHU, kaei ka nuksa hapoh Ranglang? Kata ka dei ka jingpynbeit ïa u pud u sam. Namar kata nga kyrshan, nga ai mynsiem ïa phi ki samla ba kano kano ka jaitbynriew kaba don la u pud u sam ka dei ban don ka kynroh kaba skhem. Lada ka China, lada ka Jerusalem, ki don la ki kynroh kiba skhem ïa u pud u sam. Kine ki nongïalam kiba long kita ki nongmihkhmat jong ka jylla hi baroh kawei, nga kynmaw hashwa ka election ki la pynkular ha u paidbah ba lada phi jied ïa uta uta ban pynlong u nongmihkhmat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, nga kular skhem ha u paidbah paidlang ba ngin pynïoh noh ïa uta u pud u sam jong ka jylla Meghalaya, Assam. Ki long lehnohei ïa kata ka jingdawa. Ka jingïakhih jong ngi ka la ïaid na ka por sha ka por ban dawa ban pyntreikam noh ïa ka ILP. Namar ngi sngewthuh ba dei tang kane kata ka stieh kaba skhem kaba long na ka bynta ka bri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ka Bri U Hynñiewtrep.